ka kasi lai terik nai wing hajar arpesan ka skill Meghalaya ka balapanyai daga Tribal and Rural Social Foundation kalaya bansamya ki sernot sha ki lai phengwat ki khun samla kanthai bat sharang ki balapas bahaya ka training unarmed security guard ka balapallong ha MPSS training center Thatmuthlong C Prames West Janjai Hill District Meghalaya ya ka ne ka jing halang ha ka ne ka sni lapanyai da isamla F talang ibalong ro EMIS coordinator Tribal and Rural Social Foundation Shwaban stang ka jing sam sernot la yo ban pending sentiu ya kongsan ya usen but kongsan bat ya barok dinong sha khot siang bhasha ka ne ka jing sam sernot uba pandap lang muksor uba long ro managing director jong ka MPSS Security Training Center haba kren ha ka ne ka sni ulapan kan mau ya ki samla ki bapas ba ki de ban kan mau ba ka ne ka sernot ka ba ki yo menta ka sni kan long kum ka white lam ka ban pom ya ki jing e ha ka jing ye lenti jong ki kum ki khun samla kim de ban sa kut ha ju henre ki de ban nang ya tre shitom ban poisha ka thong ka ba ki don hapo ka men sim jong ki usar L Suchen SDO MSSDS West Janjai Hills Wat haba kran kum ukong san ulayaro ya kini ki khun samla ki balapas bhaha kane ka training jongki ulakit bo ki ruyang ya ki baro da ka ba ong bakane ka sernot ka ba ki layo kan long kalat ka kabu ya ki ka ban yarap ya ki banwat ya ki kam ki jam kham tam ha kane ka purthai ka tu kam shu ula ai khuble ka pang ya ki nong pne jong ka MPSS Security Training Center Kibala shimkhia ban hikai bat ban pentibit ya kine ki khun samla hapo kine ki banai baki don hakane ka training center la yo ban sam ya ki sernot shabaro kine ki lai phewut ki khun samla ki balapas bhaya kane ka training ka bala tip kum ka skill Meghalaya hakane ka ju ka sni la yo ru ban pengku burom ya ka wei ka balong ka instructor kane ka training center ka samla arla pasam daga bapan kiuya karang jongka naga shiklur shaka arklur yakin tin ai khuble barkal khu kordo ya ka jing yalang layo na isam ladi lipon ibalong ro center manager jongka Tribal and Rural Social Foundation